出国那个 Schlemm 中有农山戏嘛。Ti menai kesngi na kalian jo ki nong ilam oper na du ki snong ki seng samla ta ki BDP ki sport club pat ki seng oper ki badan ha ko jong ko west kasih district layo mene song jing ilang mene ya ka ha ka de jing ilang ila permi ya ka wi ka sur ata ka de ka sur jong ki nong west pat hang ni ki jing rai ka lom bang imton ki nong ilam ai mangir iba wan handi ha por ka lom bang ide tak kinong aikten te ke jingelang ka chongi mane ke lai ni la rai kum ni ba aga khat nai tari jong mantau nai ning don ye ka pas ye ka pis rali kemud ba kunju min ra lama ke bayom ani kum ba kani ka pis rali ka lom ba ni pen pau persya ye ka jingsha siat yap jong ba cheresta feel thank you ha kulit jong ka mekhia baru kani ka pisrali ke jongi long ba dan kepau sia ka sarkar ya ke ding thombor ya ke ding long briu man briu jong long sung snong apo jong jalan dia tingi kum kia in nong west tagawi ka sur ya rai dan long ya ke ding pisrali tiga ni ke pisrali ru kamdon kenhun ai reitang kasur bit jong kinong west kadha kadi karali ilai tha lang ba minra ye ki lamayong bat min tho ru ye ki jing penrem ye ka sarkar kadha kadi ka jing tho ru minom la minom sya ye kido ki ba penmi ye ka kerteng jong kido ki seng bofer re bi be kata kemut ba pendai bit kasur jong kinong west bat kata kadi karai ke jongi bat na nalona ta bat ngim sya ru ba hakadi ka rali ban rawan ra ikilama jong kiseng bofer nrei kene kadi ka kasur jong kinong west bat kani ka jingwi ke jongi ka lomba ban pau sya ka sarkar bat mi sokyaru wayo kan sajaru apo west ka sihil dani kun samla jong than badan ya kinya snolem ban train am ta ka ribu ke jongi ni kerpat ru ki long kmi ki long pa ki kun samla jong than west kasih district pat ki seng bofer bangin wan ha katai ka khat khandai tarik bat ngin sedang ha kapor khat wei beje pat kade ngin pen ngin ya kendu hang te ha opar ni nong ston hajan ib piluli te nang ni ngin sedang ya ka rali bat ngin sedang nang tu bat ngin sa penbeit nya kalian berjongi